Na kabanta ka Good News TV nga priang sungubhay pi sasisin siya ka Bible study ka sngi. Hani ka por ka Bible study nga ay kerteng ka kalenti siya ka jingim badap jingkerku. Kalenti siya ka jingim badap jingkerku. Ya ka ba nga lapun siyang nung rem na ka jingrawai sam ka baningkong bat tang lightly ki dekot ki ba siya kman. Dengan puli kini dekot lightly ki dekot ka baningkong ka ba ar ka ba lai jong ka sam ka baningkong. Kong kumni. Suk utau briu ubam yad ha ka jinga sela ki baman. Lemni ubam yeng ha ka lenti ki nong pop. Lemni ubam syong ha ka jing syong ki bar kibeng. Henrei uba ka jing sngau bha jong u ka ha ka hukum utrai. Bat ha ka hukum jong u perkhat senya sengi. Ti unlong kemudian bala thung harut ki wa uba seilau so halaka ayom. Uba ka sela jong uru kam telor no. Bat ka eru ka baule kan man bha. Ti aswa bangine pet ter gini khot ko hen ka wei tengine phai khandian so bele jing doai. Ni aingu eme kanran sa si sien ne ka por bangi oban puli ne ka Bible ka balang ka tin ka jong mi. Ba ne ka por nga syane ahmi au mun simba khu unong persat men sim ki jing tho baro ki badan ne ka Bible. Ba men pensyai men rap ki to baro ki basngap yenga. Bagi laban pediang ini ka tin jong mi kilaban ngej kilaban ko ngu ban le ya ka. Ha keteng ka jong Jesus nga doai. Amen. Tiku mga ong mentan kani ka sam lani ki lightly ki khot ki pen i lani ki kedau ya kalenti bagin poi siya ka jing im badap jingker khu. Balay nga ong ta tengin sedang na ka khot ka baningkong. Mara sedang ka khot ka baningkong kong suk uta ubriu. Na tahu sang tete bam le kum ta. Bat ya kani ka tien suk ngapen hagi translation jadi Bible parang ki penan dan kam ketian happy kang happy babun pat ki translation ki penan kam dak ketian blessed ti habang persiang ban page ya ka jingmut limba ka jing batai jadi ki bre ki bawat benia kam tam ki kentian ka Bible ki thu yengi bakani ka kentian hang ni ka ba translate suk ka kit hi ka ta ka jingmut ka ba ka kran sa ka jing ka suk ka jing im ka ba kemen ka jing im ka ba dap jingker khu. Bat namar kata ya kani ka dekhot ngila alu ban pulih kani ka rukom kumut. Ngila banong kat nu ka jing im ka ba kemen. Kat nu ka jing im ka ba suk. Kat nu ka ba dap jingker khu. Long ka jing im jong ubriu kusong balong kumta. Ti kani namar kata ka keren ni kata ka jing im ka ba dap jingker khu ka dap jing kemen ka ba dap ka jing suk ka ba kenjablai. So suk utau breu dan blessed is the man kong. Ti ka ba kumno kata ka jing im ka ba dap jingker khu jing im ka ba dap jing kemen ngin sai iya kata haga dekhot ka ba lai. Ka dekhot ka ba lai ka kedeu le ka peni ya ka jing im ka ba kum kata. Bat ka dekhot ka ba ningkong ba ka ba arpat ki dekhot ki be alam ingi le ba kedeu ingi ka ba peni ka lenti bagin poi sa ka dekhot ka ba lai. Tika kam jong pi ka kam jonga ka de bangin le ya ka jing ong ka dekhot ka baningkong ba ba ar bat ublei un le un pensei so le un penjalong ka jing jongi bangin mat la ngin experience ya ka jing ong ka dekhot ka balai ka jing im ka bala kerku. Tika dekhot ka baningkong maka lentia jongi bangin poista ka baningkong ka ong no dengan polisi sin ka ong suk utau bril ubam yad haka jinga sela ki baman ubam yeng haka lenti ki nong pop lemni ubam syong haka jing syong ki bar khibeng lada syu ong kelum haka rukom ka lingkot ya ka jingmut jong ka khot ka beningkong ngala ban ong kumni suk ta ubri uba kiar rai mau rai ding uba kiar kat la kat yai na kabayadan benta bat kita ki baro ki bau tip ki ba medei bat kamon ke jong blai bat kita ki ki bampen sngau bha yo blai uba kiar rai mau rai ding na ka pop na kata ka ba pen sngau si
yau blai dale sitom da kiar sitom na kanu ka bangi tiap ka ba pen si yau blai la ne ka ba yalam mengi sia ka jinglong ka ba bam riu blai na sutenat ya ka komponen kami kini kentien kini ki khadro pida skap bhagong kumno ka baningkong ubriu ubam yan haka jing slag bam man baar ubam yeng haka lenti kinong pop kabalai ubam syong haka jaka syong kibar kibeng kasedang syong haka yad poi haka yeng bat poi haka syong balik nga sutenat mga perkhat yak jingwan kini kentien ter ngai ibakan ni kadika ka kebaja sisya kum ni haka jing im jengil dang im husiar bha nakayat poi haka yeng bat naka yeng i poi sa haka syong ningkong syuyat lenti kala balong na jan joka pop na jan joka ke ta ka bam riu blai ka medep ka mon jong blai teng la kum yeng kum kwa pet bat na khamlien nang mlien poi sa haka bangi syong bat ka bangim la ki khri syo poi haka bangi ngat ak jing riam teng poi hado ka por bangi along kerni ning addicted bat kita ki pop ning jing mlien basni Ngalapan anuk sa ta kawai nge tip bah ni ka juk bangi penan kam bagi mobile phone. Hateng pishim ka mobile phone, pishu ya kum tu step scroll basu ya. Hari hapen kita ka jingya kum yeng hinui benta. Idan hinui dur ka bala balong pisku tu ka bam dei ban pet. Kala balai ka baca bo ka baca clear pitip hi ka bam pen sngau bhai blai. Hari so kwa yeng tu kum pet ham slam. Bana wa yeng si sien arsien, lai sien sau sien. Nang melien poi hadu bangi syong la ka jinglong kerni dan ki bagi poi jinglong kerni ban pej ki ki baja bo ka baja khliang yong pornografi kum no ki poi syai to jinglong ka kerni kum to sedang syona ka bayan nak bayat poi ka bayeng ban nak bayeng poi ka syong tena ka liu briu ba kerni ka di drugs di kiat ka kum jo syu poi kan san nak to jinglong kerni ka ba ka to ningkong syuyan le syele rengkat bagi parlok Suma tang sisien arsien. Na katu ka basya yan. Poi haka yeng. Kamala hamlien naka yeng. Poi haka jinglong ka bangi syong sundan. Kamala amlien. La long kerni bat teng la wat ban bethat. Ya gitu jinglien basniu. Ngingat kum ta haka pop. Tengah sotenat apa perkhat ikini kentien kuang. Ubam yan. Ubam yeng. Bat ubam syong. Tengah ong biang saya sekat khot kepeningkau kemut. Kalenti bengin poi cakap jingim badap jingkir khu kalong ba ngin kia rai mau rai ding katla kat yai bandum ya dan benta ruem bat kanu ka bengitip ka ba pen sengo si eu blai ba kata ka ban ya lam ngi cakap jinglong ka ba bam riu blai tin rai tang ka ba kiar kum ta kampat biang ka dekat ka ba ar ke thu sekum ni pat to ngan puli ka dekat ka ba ar rai uba ka jing sngo bha jong u ka ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jong u perkhat senyasni pitang ka khot ka beningkong ka pat biang ki ka khot beningkong ka bilang negatif bam le kum ta kam biang ta kum ta don ka pat ka bangi dei ban le kram ngin poi sing ka jingim ka badap jingker khu bang ong pi te ka bangi dei ban le ka khot ka ba ar ka thu ka bangi dei ban le bat ka bangi dei ban le ong ka khot ka ba ar ka long uba ka jing sngo bha jong u ka ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jong u perkhat senyasni ubriu le ka briu ki penlong ya kan ni ka mga bat ka ti jong ni ka bible sibenta na ka jing im ka jong ki habangi puli ka bible mde ta mangi puli ta man sutip lani hatang ta mangin sngo sarang ban ngala puli ka tasin na sedang hakut ka bible lani da ka jingbut bangin pen i sigi briu bangi de ki batip ka bible bangi nang man ya tainya na ka bible kam de ka ta Hari bagi puli ka Bible, ngin puli ka da ka kuba ang hanik tin parang uba ka jing sngo ba ka delight di ka ka jing kemen ka jing sngo ba da ka mensim ka jing it yang nik tin jong blai balingin puli ka namar bagi kwa ban tip ya ka mon jong blai namangi kwa ban tip sa pang blai ba bangi tip ya ka mon jong blai bagin le bagin ko ngu kan makam biang tang besyo sngo ya ka tin jong blai Jisu kaya kata hari gidan kam ban le ban ko ngu eka. Nyinum long tang kinong sngo. Hari gilong kinong le
ya ka ka tien ka jong blai banga perkhat ka de kata ka ba ong ka siti ka jong Jacob kalana ka baning kong ka khot ka ba ar pusan ka ong ne rejar ubayai khmi tho sya ka hukum bajanai ka bagni ka tien jong blai ka hukum bajanai ubayai khmi tho sya ka hukum bajanai ka ba ka jong ka jing pen lai loi bat ubayai ne unie haba umlong unong sngau ba klet no rei unong le ya ka kam unlong ba suk ha kata ka jing le jong u tigi dei na mar kata balong ki beri ki ba iet yang ni ka tien ki jong blai ki ba puli ki ba puson ya ka badang penan kam na ka tien ba ong ni uba ka jing sngau ba jong u ka ha ka hukum ka jong trai bad ha ka hukum jong perkhat senya sngi ong perkhat senya sngi man ka tien jong blai ka long do long snam ha ka jing im ka jong i bad ha bangi kendet siteng senya men men ni puson yang ni ka tien ki jong blai kade mandan ka por ha ka jing im jong i ka ba kerpang bar nga ajimut le sekan khamba ka por men step ka fijet ke dang kham step pi dwai pi slok ba blai bat ka por ka pi puli ka ni ka tien ka jong blai nama ka por pi dwai ka pi kran yo blai pi puli ka bible pi sngapan blai kran ayi pi no blai la kran ni ka bible ti snap kum no blai kran ni pi da ba pi puli ka ni ka tien ka jong blai ba puli ka da ta jing ang not ka jing thrang bangan tip ka mon jong blai bangan le ka e ka blai kwa nga ban le ba da pen million ru bandan ki khot ki ba pi da puli lendet tu bina kham khna na kham samla ka jingmu chu perkhat ka ni ka borja bi ka dang khlan ba ka borja kan mau puli lendet bon ki khot na ka bible ba pin chem ki ni rap ha ki por ki ba dan kam ba ha ka jing im jong pi ulen penan kam un pen kan mau ti ki khot ki ba pi da puli lendet kalau orang lai snem chuan ne riu punai men chuan si snem ha ka por ba dan kam un pen kan mau ti ki khot kin long kin wan kum ka jing shai jingmu chu perkhat jo pi ha pi de ban rai le ban jiet ki ha ka jing im de ha ka ta ka rukom ublei ya lamingi daga ni ka tien ju te penlien banu ki khot ki ba pi pule lendet ba ba pi kendet ko bang siteng senia ro puson ni ki khot pi ka ti ka jing em jongi ka ni jimu ju per khat jongi ka ba her keleng pi ti ba kendet siteng men ka ni jimu ju per khat ka poi keleng ken ma ki ba ro te kom ha ka to ko por pendan kam ni to ko por ban puson ni ki khot ki ba pi pule na ka bible puson ni ki pechem ublei Ukraine ni piring bagi taki ka tien ki jo ba kata ka ai bor ingi khamtam ha ka jing im ba ka jia lenti ka ba ka jaman sin ti ka khot ka baning kong ba ka ba ar la rangi le ki ka sapen poi ngi ka khot ka ba lai ka khot ka baning kong an ong biang kyar rai mau rai ding dale sitom ban nu medan benta ei ru ba ka no ka ba fitiep ka ba pen so si ublei ka ba ar pen melien ban puson ni ka tien jong blai puli testai ka puson ni ki khot na ka bible ai ka ni ka tin jong le kan long do ka long snama ka jing im ka jong pi ba kum tawat ki jing duai ki jong i ni alam da tin jong le ye ki jing ang not jing thrang ki jong i la ya lam da ni ka tin ki jong le ba ki jing duai ki jing ang not ki ba kum kita ki la ba siam sngo ba khmat jong le ba ngi duai ngi yo priang ki ba le ma ki ade ba ka mon jong le ba le ki ade na ma la ya lam ngi da ni ka tin jong le ki jing ang not ki jing thrang ba ki jing duai ro kia dei bang ni ka tien ki jong blai ti tangan poi ka khot ka balai ni kham ye plik por ka to ka ni ka khot ka balai ro ka bong kom ni la ra phira le ka khot ka baning kong ba ba ka to ka ti yan ka sapen poi yang i sia ka ni ka khot ka balai kong nu ka khot ka balai un lo kom nu to brio la ni ka jing im ka bang ong ka jing im ka bala kerkhu ka jing im ka ba dap jing kemen dap jing kerkhu ka dei ba kum nu ka dei ka ba kum ka ni un long kum nu sngap ha un long na ni kata ka jing im ka blessed life ka long kum no ka long kum ni kumuding bala thung harut ki wa uba sei lau so halaga ayom uba ka sla jong uru kam tlorno bat ke eru ka baule kan man bha phim su tanat phim so kwa ka jing im ka ba kum gani ba phim ing bala thung harut ki wa mana kumuding ba sei so halaga ayom Pirang uding ubah ka selakam hap kam telorno nang taka ka iru ko phile kan man bha mdei bang ong manga na sipule ke jing ong jong ni ke tien ke jong blai ka ong ta kata de ka blessed life ka jing im
kabadap jingkerku. Habang perkhat ke Sam ke benengkong ke balai ngakan ma kalau seriem ha bagai ke benau kitab Jeremiah kalau bakhat nyau ke pras kau ni khat nyau ke pras kau tanah tu ke ba nyau kau suk utau brio ba syania autrai bat uba ke jing syania ajung u long utrai utau ba syania autrai long kumno un long kemudian bala thung hajan ki bat bapur laki thiet hajan gawa bat unom syep ting habawan ke jing syit rega slaju kan long jerngam bat ha snem barang ringkyang sumar kuslai limni pep pan seiso piu ding ko mong jirai sam ka balai ko long ben ka balai ro uding bala thung haru ki wa kum no ki thiet ki ngam seti sepo ki thiet ki pur hajan ke te wa u kejit nang tu yo e ka nam ta ki jing dan kam jung ding kala ban poi ka por ka bawan ka jing shit kala ban dai ka por ka barang ring khiang ka mapulin u Jeremiah tan kiwe ki ding ba sejnga ki te la terkhong ki la ayam uni uding pa terkhong yam yo aslam kiwe ki terkhong ki yap uni pa terkhong yap balai nama ki thiet ki ngam seti sepo ki jit ya ka thana po ki yo ban ai ya ki jing dan kam ka ka uding udan kam tiso uding ba thung haru ki wa long kum ta long ubala pur ya laki thiet hajan kawa syep tieng habawan ke jing shit ke muki ai la malik jing ke jing jar ki eryong ki jing shem ke bakthang ha ke jing ke jongi nang ta kasnem ke barang rengkhyang ke mukum ta ki jing ke kan ki jing tenjo ki eryong kan ir ka kren tien re hapdeng ki por ki bakum ki taro syep tieng haki por ki bakum ki taro pep ban seiso ong ke tien ke jong blai kata de ke blessed life ke jing ke bla kerku long kemuding ubapu lagi thiet hajan kawa syep tieng abawan ke jing shit reka slaju kalong jerngam baga hakas nem barang rengkhyang sumar kuslai limni pep ban seiso tu ka samru ka banga puli mentan ka umjo long muding bla thong ru ki wa nga pni pimtan uba sei lau so halak ayom pep ban seiso sei so ba pitip baro Jisu jiet yang ir balai peni mengi balai kena bangin long ki seiso Jisu ya taro haga gospel Yohanes kalau khatsan dekat kan rio ngom pim simla jiet ngang rengang la jiet pi wang la thong pi ba pin yai let ba ban seiso ukwa ingi bangin long ki kristan ki seiso aga jing ka ba malasngi ngi long ki seiso aga jing duai ketu gospel Yohanes kalau khatsan ke keren ke jing seiso aga jing duai ru angka fruitful prayer life kuren pangkataro wang la piai ne anga ki tien jonga ki ai ne api ke ru ba pi mon pin pan te kan long e pi wang ka kita kuren pangka jing duai ke jing seiso aga jing duai na tangi la ru ban seiso ayu uso jong ben sim bagi siam kat kum ka siti sigi Galatia ko sutna ba Galatia san fa kren pong so jong ben sim tingila ban sei to so jong ben sim ngira ban sei ki so ki jing sekri ki jing im ba ka jakrstan jing in long in im ka jing im jing duai ka sei so ka jing kwa ka jong blei ngi bangin ki kristan ki ba sei so ti kata de ka blessed life ka jing im ka ba sei so tempat ku ta kata ubaka sla jong uru kam telorno dang on ko muai ko kum ngani ubayai jerngam evergreen pikir ka por kan ka baki hab na ki sla no ding pe tu ding la hab ki sla terkhong teng tengi kemudian bela ayam internet coban pe uru ing bela ayam kamu kitu giding ki bamlong evergreen ki bam sujer ngamsa hari kidan ki ding pa ki bamlong evergreen ki bam sujer ngamsa ka sla kam ha kani ka jingim ka seiso ka jingim ka bala kerku ka ba ong ka khot ka bala ka ong ka jingim ka bakum ka ta ka bamlong evergreen ka jing internet dong nak muai pan kamat kata ka ba ka jing internet kam lip no ka rong joga makidon hateng pi ki ba ka jing internet kalong tang sipor hari ka jing internet ni ka beauty ka fit no ka lip no ka rong jing internet joga ni sem ki babun ki long kum ta da se kala long pui hateng ki mi mara sedang yo isla internet ke jing im tu brio isla internet ke jing im joga to brio
Hateng ibu belai lah penan kami kiro. Kira long ki atiar ki jong belai. Hanrai ki me kum tu ki klur ki ba me ding ki he klur ki pasahit beneng tu ki her kum tu tang si pang ki jar. Mo comets meteors bolong tu ki her pa hong ki wur ki pnai tas pang ja no jar. Dan ki beri ki bagai jing bolong tu ki klur ki swan kesan wur ki pnai te sait beneng jar ki ja mi isu. Kila badan kum kita pi perkat si post na macam ki mi kila kum ta menta sei ki dam tip show. Le se kila syakri utrai ublei la penan kam si snem asnem hai jelang kila jano. Mo to ka jing tenat ka rong ka lip no. Hanai uni udieng. Ubakran hang niek len nok ban ko ka balai long ta. Udai ubaka sla jo ukam hap kam telor kam hap no. Hanai ulong evergreen ka jing tenat ka ne ka jing tenat ka sa. Tikum nu poi se ka jing long ka kum kata le ngoi pi ka dekat ka ban ko ba ha. Jadi kam jong pi. Pusan ne ka tin jong blai. Kiar na kata ka pen so si yo blai. Ngin poi se ka jing im ka ba dap jing kerku. Ngin long ki ba sei lau so ubaka selakam telur no evergreen. Ba ka ba skutenat ka di kita ka bakut atat ka baong. Ka ru ka ba ule kan man ba. Na skutenat ba na perkat ka jing im ka baong pi ka blessed life. Ka jing im ka bla kerku. Kena ka jing im ka ba ka ru ka ba ule kan man ba to pim kwa ka jing im ka ba kum kata. Ba ha perkat ka nim dan ka ba ka nuksa ban a ken. Light na ka nuksa pa tu samla bang isya ka testament ka rim. Kitab Genesis u Joseph. Sawan pulis pa u Joseph. Uni ni ubriu ubang ala ban ula ale ka jing on ka dekat ka ban kang ba. Ukiar rai mau rai ding na kata ka ba pensu si u blai ka pop. Walau yo ban le ka pop mden batip do le ka pop ke ma to jing sha pen shoy jo haying jong Potifar de ba tengah Potifar reu Joseph ukia rai ma re de ban pet mare na ka pop tre balai bu ye ju le kwa ban pesusi le kum dengan le ni ka pop persya utrai on ngam la ban le ye ju le kwa ban pensu bhai le ka ti ka jak ne ka jing im jo dengan puli kitab Genesis kalau balai khundai hakane ka po Joseph la sya demrao kin ma to jingjak no po si Egypt ki dia ki men jo uhi ha ki no Ismail ki ya kinja Ismail ki to pa ki dia Joseph ha ka yo demrao Egypt ba ha jing dia ka yo demrao Egypt la thiet u do breu ba don buram Potifar rang ba de we ni ki officer rang ba sipai nong suma barang ba ka yeng jong pharo ko udu nong kam nong suma barang ba hayung tiuta uyala mi Joseph ku mrao syakri no khampo syakri mrao te la thie di una ka yau de mrao tu yalam sala yeng ban tre he po yeng jo tisga man pule la Bible ka kum no spang ka yeng Potifar mare po Joseph Genesis kalong balai phundai pule na dukat khat ka basaw ka omni menta hayeng Potifar kum mrao nu samla Joseph bat u Joseph ula shem ya ka jing skau bha hakmat jong u ma khmat jong Potifar bat ula nang syakri u nong syakri yang Potifar bat ula bu ya u mu Potifar u bu ya Joseph ula bu ya halo ka yeng jong u bat ula IT ki barok kat bu don ha po ka kti jong kan bu don no IT ka kti jong Joseph on pet bale ule hado ka ta yo ka jing shania dan polis syu kala jaru nado ka por bula bu ya u halo la ka yeng bat halor ki barok kat bau don bau trai ula kerkhu ya ka yeng jong tau kenja Egypt na ka bentau Joseph bat ka jing kerkhu utrai ka lalong halor ki barok kat bau don ha ka yeng bat ha ka lengkha plau ni Potifar utau rangba officer ba khrau pa ka yeng jong pharo kat ka ba IT ho Joseph ka bahalut kat ka ba kta Joseph ka bahalut ha jing sisa ka bakta Joseph kan ka kti jong blai na selender ka bakta ling ba ka kti Joseph kum ta kala ong alo Joseph pendut ma me ki baro ula lengo kat ba IT Joseph ka roi ka baha ki jing ker khu shu toy na sutana to ka dekat ka ba ongum ne kala jaru na du ka por bula bu ya u halo ka yeng bat halo ki baro ka budon utrai ula kerkhu nga utrai ula kerkhu
ya ka yeng jong tau kunja Egypt na ka bentau Joseph boleh kerku yu Potifar na ka bentau Joseph ka jing kerku ka tu shaki wei pan leng bau ni ubriu jong boleh ka jing kerku ka tu chu Potifar leng ba ka kti ke jong Joseph kat hadu Potifar la bulut yu halo ki ei ke re barok ka budon ha yeng ba halengkha lengkha ro pe me ka yeng ke barok pe lut bat ka khot ka ban riu ko ang ti ula ino ki ei ke barok kat bola don hapok ka kti Joseph bat sim tip siapang ki ei ke ru budon ndai tang ya ka jing bam ya ka jubam la alu hu Joseph baro nang ta pitip to jing jahadin kata apa dia jar to jing jar basusi sya kena pop bopli Joseph sya kena bule to ka kam sniu ha ka tengah ka jong Potifar bat namar ka tau Joseph upoi pop patok sya set patok ti jayu pop patok dengan polis pop patok pan ko gumne dau poi pop patok menta ko gumne Genesis life khundai ka ka apuai rei utrai ula dan rangkat bu Joseph bat ula pen i ya ka jing isen e yu bat ula ai ha u ka jing man bha ha khmat unong ap ying bendi ubleu dan rangkat tem mla manu ban penki ubleu ai ya ka jing man bha ka manu ai ka favor bu Joseph u yo ka jing skau bha ka jing man bha ka favor na tau jailer uto ba ap urang ba apa ka jail ro manu bale ka tau le ublei penlong ublei ka tabu tu no ap ru unskau e unsu tenat u Joseph ta jayu hadin kata rei utrai ula don rangkat bu Joseph bat ula pen i ka jing isen ei bat ula ai u ka jing man bha khmat unong ap ying bendi ti uta unong ap ke ying bendi mu jailer ula bu hakaktiu Joseph ye kinong sa bendi baro kha udang suan hang tau ong jailer pendut mame Joseph kini baro ki koi di ne pet kina hapa ka jing pet jome ula bu ki hakaktiu Joseph kat ba ula don hakata ka ying bendi bat iki ei ke ru balale hangta ulalong ma uken ubale ya kata unong ap ya ka ying bendi sim khmi ya ka ei ke ru em ka ba ula don ka kti jo na ba utrai ula derengkat bat u ti ka ei ke ru ya ka ba ula le utrai ula penman bahaya ka pi ka kti jong trai ka bu Joseph na ta ka daw kat ka ba le Joseph utrai penman bahaya ka bahalut ke baro ti ka ni ka ba kti jong ble ka sam lenong ka kong ko balai bong ka eru ka bule ka man bha ka bule ka man bhalut udan po yeng Potifar man bha po jil po patok ka man bha ka bule ulong kum ka syarat ka ba med ka ba pernai ka ba tebe ka ba ai ka jing shai hapdeng ying bendiru le ha yeng jong Potifar ngo ne de bri jong ble ubale ya ka ke to ka khot ka ba ningkong ba ar joga sam ka ba ningkong ublei pendep ule umla dalade ublei penlong ni ukum ni Joseph bon long kum Joseph ulong kum ding bala thong harut kiwa usai lo so ala ka ayam ka sla jong kam tolor na ne pe kam tolor ka sla ulong evergreen Joseph bar ke ke ru ka bole kan man bha kat ka bole ka man bha lo ti to blen ker khu ha pisngap sha skor ni ka tin jong ble bang dwai ba bleu ni rap epi ba phila ban puson yai puson ni ti jong yai e je ti jong blai yai puson biang ti khot lai kli ba om taru blen ker khu epi ba ni rap nai bor ba pinlong ki sakhi na ba ka teng jo ko bolong Joseph ti to ha ka por ni le ha ka jing dwai nyai ngu ms chi sing kan rat ngi la yo ban puli ni ka bible ka tin jong mi na dwai atrai na ta baro ki bas ngap enga man Christian ai bor ki bakari ki tin jom kan ngam apa ki danu jong ki kan long do long snam ba ki yo kin yo ma ya ga jing im ka badap jing ker khu ha ga jing im ka jong ki kin kala long ki atiar ba ki sakhi jom me ha ga ni ka prthai ba dum ha ka ker teng ka jong jisu ga dwai amen